dak ba penchong nong rem halor ka jingbon pat ba ki khasi jan tia ki khambon ya ki garu ka khun nyotrap National Awakening Movement nak hinyotli ki jing ai jingmut cha ka expert committee ban puli banya bat ban pen bet thamai ya ka reservation policy kala kado basan 4% ka bahai yok kam ka de ban wan cha ki khasi jan tia Habakran sikilat pathai kubor hadin ke jingwan IT yakimat ai jingmut ha ka khatlai tari ujeliu arja arpusau shaka office expert committee ha secretariat ubat Thomas pasa unoi lam ka khnam ulaang balada amla banle yagitei khnang ban omdan ke jing sngo ya pher jat ban riu dei ban penlong salon sar no ya baro ban ya khun bet kat bala na ka prapo persen ka bha yo kam yo jam ya baro ar ki jat ban riu kata ya ki khasi jan tia bat ki garu Ulaang baka movement ka dawaru ban pendam ya ka kentien autonomous state badon ha ka parawan jong ka reservation policy kat khandai spa nyopuar nalor ki wei pat kumba la pa ba ahi lomba ka nika expert committee bala thar ko sarkar kila khot ya ka public opinion la nika views jong ki babon balang kuntur jong ka seng ban ai jumut alor ka nika amendment nika state resolution policy dan kala last year ka kat santarik jong tau benai dan kalian ke jongi nak kapor si kapor nak juai hina dok alai koi trik jong pernah mi arajar hatlai arajar kulai ila dok ai ke jungko asal government Henry kani pada kadi bakapan ke expert committee tinggal tumpai officially ya kani ke city si expert committee but kumba chupan tipai ba ke ngidon kumba total hadu nyautli ki jingai jumut syakani ke expert committee ka benengkong ke ngila ajengmut cak sarkar ba kadai ban dili no ya katuka kentin autonomous naka para one jangka SRP kat nespa ni puar kapuar pada ngilai jumut bang sarkar kadai ban hakam no katkum ke jingbon pat dan katkum ke population kata kadai ke benukong lada kimla ban le unta ban light ka jingya sutu bakla le ka jingya pher jait men riu ai kan long no ka kompetitif ya ka proportion boro ni kon bai wa bawan chakmat unyo mu lada kimla kuntaru kumba la dawa anak seng nado ke sri kong ba kan 4% dari berwan no show si jentia ti iwe ni kini kilai kita ke option ni la ai state expert committee ka balai pada ni la ajmut syaka sarkar bahaka paratu jongka SRP mah ka kala don iwe benta baga tho pa kajing hakam ka di bendai bai da ka babudru ya kata administrative efficiency te nakalian ngajongi ai jumut kan bahkan don kata kajing maintain ya kata administrative efficiency kam dei bandon ka kajing carry forward ya ki posi her kumbala julong akni ki por adam te kadon lu ke bentang masau ke bang ila ai jumut chul government ya ba ya kani ka badai ka bha jong ki tribe ke badai bai jongi indigenous tribe jongka state kamdei bandai sikiwi pada ki bamdei ki indigenous tribe state ko mana long goro sikata ya benta jonggoro ka polisi ko ongba ki bamdei ki garu ki banang tang ya ban keren garu ki batip ya kareti dusur garu kila ban sin bah ya kan ke benta jonggoro tidak ogani kalau ya bat kani ka resolution kali bandai specifically tang ya ki indigenous tribe jongka state ko jongi te kaba hadir pada yang gila wanra aru bahkan ni ka state resolution policy kadai bantrikam habaro kisimi government offices department kadai bantrikam ru haki organized public sector bat haki wijaka kidi ban bud lut ya kini ka hak tungkam nang ba katakanlah banyak kami jam isamla kan kambun kan next pada kejeng ajimut kejongi kalong ba ha ka SRP kat lai sepanjang kuar ngi bakato baya ka haki pus ki bala ka district level ya ka prapu persen kam don chu ojeng pia kani ugaru kasi jon tia ulak ban ya kun ba ya kani ha ka prapu persen ba dina kalian kejongi ngi ong bang ngi ka don kata ka migration of tribe from one area from their area to the area to kiwi pada lembah kan ka provision kemudian sangai pi don kini kisnong di bahap ko put sam ju khasi jengkia ni la ya bon ba ki pai garu perlok ki jongiru de namar bagi la yokam hak district bahap apa put sam ju khasi hills jo khasi de kiwan buai snong kisa di kan ka pensil no ya demografi kendian
jong ka kasi jentia gi yo le si pada la ka ya sa kun ni haki por ban wan kan sa don ka ji tung khu le si ka ban wan ra ka jing ma ba de kumbang ni la ai jumut pada ya government gong ba ya ka prapo persen ki pos haki district level ki ba don hapo garo health dei ban yo tong garo ukasi unum dei ban yo shathi but ya ka prapo persen ki pos ki barat ha ki district level ki ba hapo khasi jentia pada dei ban yo betang khasi jentia kana bang don ka demarcation ba ka area demarcation kan don ni khang bang kumongi ong ba ka jela ka jongi don ki tribe semua kim dei tang ki khasi de ki garut ki don khang ba kanum don ka jing ya sok thu jela de ka jing per chai ban rio la ka ni la ban pen be ban demarcate de ni lenti le se kan don ka jing so tunat hak sistem ki por ki ban wan ru de ka bakado pada yang ajimut ya ka expert committee ong ba ngitip ba kidon ki communities ki ba persya ya kene amendment ya kene ka SRP kumba la penmi daga sarkar lembaga ka expert committee nak kata kadaung ni la ong jadi expert committee yo kandon kata ka daily tactics nak ikat tu kat ne ki community tang ban pen slam ni kaya kam jo expert committee te ngong ka expert committee di ban sim kya bai ni bat ibu ka jikarpat ni expert committee ba ya ka ni ka kam ka di ban pendep no mardor claim da sim important namar kumbangi yang ya ka statement jong ka government ka statement jong ka expert committee kyang bakin hamlet iwe district by district ki hamlet sim jumut lut tengok yo kan ni ka slam kai ka por marbang itip wi kino ki individual kino ki NGO ki ba don ka capability ban ai jumut halor kan ka social policy tengi ai jumut ka expert committee dai ban don da deadline ban pendep no mar kan ni ka jing anglut jong bon balang di bala kemilen di la bon hosna halor ka bentak ban ko ka badi ka kur point jong ni ka resolution mo ka jing bha yang ni buat yo garu ke hak beri berkata nak kalian ngajongi ngila I lightly kijing ai jemut dengan expert committee ka penengkong yang yai no daga population yai no population manu babon pa kini abon kita lada ka expert committee kam tre man le unta kabar pada abi prapu persen ngin yakut lang bat kasih jantia garu ya prapu persen based on merits lada ngile unta ka maintenance of administrative efficiency kumbara tho ka parawan jog SRP 1972 ngin bat kaken lada kimla ban le unta ru teng nakaleng jongi kumbangi la ju yang na do fishing banukang basan pau persen ka di ban wan no chok kasi jentia na bangi bon pat mangi kini kidi ki lightly ki jing ai jumut ki jongi sa kani ka expert committee habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya